Ha ka jinghap u slap ba khlem sangeh la lai sngi kaba naduh ka sngi Thohdieng haduh ka sngi U Blei jong ka taïew ba la dep, la pynlong ïa ki shnong hapoh ka ri Afghanistan ban shlei um bad pynjot thiaw ïa ki ïing ki surok bad kaba la shim ruh ïa ka jingim ki briew kumba 30 ngut eiei bad mynsaw palat 27 ngut, ong ki bor synshar ka Taliban sha ki lad pathai khubor ka Afghanistan. Kiba bun na kiba mynsaw ki dei na ka jingtwa bad ban ki tnum ïing halor jong ki. Kumba 600 tylli ki ïing ki sem ki la shah pynjot pynjulor lut, kumba 600 kilometer ka surok ki dei kiba la shah pynjot ha kane ka jingshlei um kaba shyrkhei. Bad kumba 800 hektar ki jaka rep kiba la shah ktah ha kane ka jingshlei um. Kane ka jingshah pynjulor ha ka jingshlei um ka la pynshitom khait ïa ka sorkar Taliban, ka kynhun eh rang kaba la khmih jubor ïa ka bor synshar paidbah bad kaba la synshar hi naduh u snem 2021 hadien ba ki bor shipai ka Amerika ki la leit phai noh sha la ka ri hadien 20 snem ka jingdon jong ki ha kane ka ri, kaba la pyntlot jubor ïa ki bor synshar ka Afghanistan bad kine ki eh rang kiba la ïoh kabu ban knieh noh ïa ka jingsynshar.